Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ya katu kawai ke news ke bayat ba ita ikong mensong nang tay na that rong village ne ka village ka tengala klet hapoh jan molasnai ba iwan hang ni ha din ba I armen imat kumbah nyu benai ti yo jing tip ha katu ka media report ba day nakadaw jong ka jing bamla hospital ban sumar bahaya ba ido itai khyllung kata kacing in bajong tinggal ada pak lupai di officers na do menyen balik banwat tip haduk kat no kedai kata ke information di mentan ngadang wan keren ye itu kong but kata ke information tolong incorrect but kabakla nomor ini I longkmie ila tip lupa naduk kepor ba ilik ya kata ka ultrasound ba khyllung ibu dan hapoh jong kumbah nyo benai kajing armet jong ban ilak klat no itai khyllung te idi benwan sislong marmar ba in wan ban pha sumaria kataka jing klat no jong ikun jing ha kapoh jong te kadai ka basisya ba ilak klat lupa bat ilak don pai kada tip kala kerani ikmiru te mentagi dang ai kata ka butiong induce labor ban syai ikmi ba in ai te ikun ilak klat hakpo through normal procedures ini di ikon iba prala dengan bakla mga but ikong iju iong hiru ba inju let thiah ya ki khyllung jung baro hospital but hadin ba iyo ba kadon kata kacing songkhe jung kata kacing armet jung let nok marmar hospital te tang kata ka bang kwa man clarify ba ka klem don kata ka negligence me kam don kata ka ba klem pet ne ka ba klem shimti man pet ya ka case ka jong ka sulong pet ba ila de tip pai kata kumdu bar kami kini ka jing kumno ti ngimpat tem kata ka wrong information kami ban itry hida na diri ong may ila de bio jong tip ba ikon jong ila klat no akpo but idon kambanwan marmar sa pagkanis das pan pasumari kata tingin saya wat jong tip ikataru ndre kumbakalong nishim kya na maron kumka menteri jong kapot kya na bu hajan tam ya kata kacing kit klik lem na kabanta ki longkmie di para longkmie ki bedang kha dang pun ki pun ki jompi ban ni kwa ban pet bang ni ai ki ya kata kacing pet kacing sumar kacing ri ka bak bitam wat la ka facility jung ka long under tremendous strain ki ong no namar ba kadai ka institute ka ba ki buntam kita ki khon bak syakha kani ko hospital buntam kita kami bawan nakaleng sodong jong ka jela ki ba khamtam sakani ka than khasi jung than riboy ki jung ki bawan ban pendam kam ni facility ngin persangkat bala robor ban right ba ngin minimize ini ki allegations ki bawan persya ya ki institutions jung ki kani tang ka sen ka baningkong ka bangawan nang ni ban ngaw kwa ban penbet ya kata ka jing yo ba kita ki government facilities ki long borbor ki basni ki bambit ki bambiang ni don kam mentaban sedang ban pendemai kata ka jing yo jung pat ba ya ki institutions ki jung ni ban ngan trade kat bala ban pen menang ni sakmat ni trade kata ka jing ba khli ka cloud ban penbet ya kata ka perception ka ki pat ba ki don ya ki facilities jung ki soka kum ka menteri jung